Hadian bayu asngawi ki jing ut jong ki babon halo ka jinglip light kha hakitai Nongpoh ka bakta shibon ye ki pai ba nakaliang ka KSU Students Union Nongpoh Circle menta ka sngi ka khasan tarik unaitung kala lej bania kendu yo SDO jong ka MEECL Nongpoh bania kren halo ki jing ïakynduh jing jong ki pai ba ka thain Henry ka basngau si ka longbau SDO jong ka MEECL Nongpoh tre bania kendu ye ki khot jong ka circle da ka bau ong ba light namar ba ubon kampalan Hakani ka jingle ïakynduh yo SDO lalam khmat da uba John Lengdo President ka Nongpoh Circle ha ka jingya senran lang usamla bayashan lang kharshan law secretary ka circle usamla McDonald kharkamni vice president bat kid khot jong ka KSU Nongpoh Circle nakaliang jong usamla bayashan lang kharshan lor ula ong ba ka long ka basngau lungo bana ka ei ka daw bo SDO shim la tre ban ïakynduh bat kid khot ka KSU da ka ba penmi yaki daw ba ubun kam Shushu ulo ong bakani ka jing pynlip light ha Nongpoh kalalong shaba palat hado bakalakta shibon ye ki pai ba khamtam ye ki khina school ki badon hapdeng ka jing pule ka jongki ulo ong bawat hadin baga sarkar jila kalaweng ye ka load shedding habaro ka wei ka jila phause ka jing pynlip ya ka light hakini ki than ka dangjur ba ban ya kipor jong ka load shedding